Sanpos nem ke jing yo jela bapura. La sakhi ya ki bobun ki jing rakhi ki baharukom ki bela long ha ki bena ki bela lej. Mentah ki pat bak ke jela kin sakhi saya kalempung ke bahetam ha ka di kathan stila mingi ka ban sapenlong satang hadin kendiat sngi bat ha ka ni kalempung ki rang bat ki thele kai jong ka ni jela kin saya tunjuk bor bat ki wei ki ban na ki jela ba per jong kathan stila mingi. Hoot hangning ya kren chapang kan North East Olympic Games kabaar kabala da kensingi naduk mentakasngi kan riuterik unai wing arajar arpuar satang hadin laisngi ki samla jongi ki dangdon ya kapor ban pengkre la dia haduk kanu kilong ki bela kre tungini kmi ya kani kubor menta ya ke second North East Olympic Games arhajar arpuar hakajing shisha mentakasnem gejala keberiban penelong ya kani gelempung Yakob hakajing lakai boper ladiban penelong da gejala Arunachal Pradesh. Hendrai namar gejing kerpat jang sorkar Meghalaya ban penelong ya kani gelempung hakani gejala. Kum shibenta gejing rake gejing dap sanpus nem ke bapura ke jingyo la gejong gejala. Gejala Meghalaya kalayok ban penelong ya kani gejing Yakob. Wadla ke Meghalaya hadu hadian sanpus nem gejingyo jela. Kampat da biang lut kijakai lakai ke bapaka kat ban penelong ya ke National Games. Namar kumbakalong menta ya ka Jawaharlal Nehru Stadium ke Badan Apollo, lapan peralut naga benta bantai thamai. Hendrai dan bok pat naga jing sebun ki wei pat ki kinhun, ki badan ki jakai lakai, ki bal ais ngubha ban penan kam yaki. Ha kini kelempung second North East Olympic Games arhajar arpuar. Kindon hado kat prateli gejat jingil akai. Ha bagi rang bat kita yele akai ki baneshim benta hindai na baro prateli gejala jogat hanj telam mingi. Kata ke Arunachal Pradesh, ke Assam, ke Manipur, ke Meghalaya, ke Mizoram, ke Nagaland, ke Tripura, bat ke Sikkim. Gejat jingil akai ban penlong ha kini kelempung ki kentup ya ke jingikop siat kenam, ke athletics, bat ka karate do ki ban sepenlong ha kajaka jong ke Sports Authority of India ka badminton ke ban penlong ha ka Jawaharlal Nehru Sports Complex Indoor Hall ka basketball ke ban sepenlong ha ka Negrims Indoor Basketball Court ya ka boxing ya ke ban sepenlong ha ka Maulai Mauro Indoor Sports Hall ka cycling ha Klau Malki ka football ha ka Madan MFA Turf Apollo ka golf ha ka Shillong Golf Course ya ka judo an penlong Halaban Sports Club, ka shooting an penlong ha ka Assam Regimental Center, ka Jacob jingi ha ka Crinoline Swimming Pool, ka table tennis ha ka Indoor Hall Janganehu, ka taekwondo ha ka Dronacharya Indoor Hall Assam Rifles Slatkor, ka tennis ha ka Shillong Club Tennis Court, ka wushu ha ka Basketball Court Anehu, ka weightlifting ha ka Tennis Court jong ka Jawaharlal Nehru Sports Complex Polo, bat ka wrestling ha ka Basketball Court jong ka Jawaharlal Nehru Sports Complex Apollo. So ngaso manong ba kibon ki cimpekre ki ba layak skman la bon teli ki komiti ki ba lashna mo kidon kumba ndai teli komiti naduka games technical conduct committee ha banga ngalong chairman ke bapet ki technical conduct of the games nata ngidon ke venue development ki ba penbit pinbiang ki venue nadong chadong nata ngidon ka accreditation committee mo baro jan lai hajar tam saw hajar tam bure un poi kita don di specific cards ban yo mo kino ilaka gini kita
nama kita gibrio kibadon ka hok bandrung haki kinja FOP ki spectators kidon la kajong ka number ka card kunta tete ki technical officials mo palat sanspangut ki technical officials kun poi te gini kidom ki jupur kre banta ni don ru ka publicity committee mo ka media committee ni don ka reception committee ni don ka accommodation committee accommodation and catering committee kita berhak ki committee kidon ki chairman ki bafir Kumba kalong nadu ki kindat sengi balala. Lasaki ke jing pen kre ya ke jing pen long ya kani gelempong. Haga ba maramot bat pen kuat ki jakai lakai hakeleng. Kentup nadu ban pen bit pen biang ya ki jakai lakai bat ki jaka syong jong ginang wan pen kai. Kuat bani tur piru ba karung kami yaki pat ba ki samna ki bakwa pet kai ya gani ki kmi ki kpa ki bakwa banwan pet kamdon kanu kajing sio kalong free nama kama mele games ru ngayo phone call ki babun ki bri ki kanu ba jon bairung te ngakwa leba tu pi ban tip baka kamdon kanu ka bairung ka don tang ka kenja pas ka bakila ban download lani ka bakila ban le sim na kitu ki venue long sidon ikinja tiket kan ndan jiksio ki yo ai ka pas te ki le ya ka pas lu tangkat ban yarap ba kadon ka venue ka badap tang kumba sans pangut ure wala ban syong kalau ki poi sia jar ngut kamut mo ni numla kan ban syong kita te ka syong ki jaj event mo aku football ni community kin bon ki briu ki ngwan ya pek itu tu komjur ki we discipline ki don ki jing klik banyak pekai gitu te kendia itu i pas ikan jat tiket ibu ki bomdon kanu jing siu kadekala itu ban yo kata Nalor ke jing pen kre ki jakai lakai nado ki kendia sengi balala. Lasakiru ki jing kilan met ki rang bat ki thai lakai ki bana keleng ke jela hagi jat jing lakai boper hado kanu kini ki samla ki long ki bala kre PCN ula yoru ban ringdor yaki katto kani ki jaka ki lanmet bad yoru ban ekran bat ki coach ban tuat jengmut naki bahado katno kini ki rang bagi thai lakai ki long ki bala kre om tang bane kun nrei ban khurru ki takma ha kani galempong Kaya pingin ayat sekarang minta lah bung sini di kena ing ada dekat selection trial ni na borok ki district di ngilajit di kasih iki penting lah nang kre iki di lah nang jong ki events kai ni lah nang lah butayo ki minta ni lah ya syakmat ke jepuk kre iki lah ya bahai kai Kablay sibon ha kani report ka so ban ong ba ka Mikle Boxing Associations ring ba bat ngaru ku coach nila ya penbet choi ga jing jet yani nongila kai mentau bana ha kai kani ka south trick ka san trick and trick ha ka bangi ladan ya kata ka selections kam coaching kam dadap nang tu ngila ya dap ya ka selections ngi jet ya kini ling ba kani ka Mikle games ki ngila dap mangkani arjat arwat kentai wa chenrang dadap nang tu kadon ka state ranking yang mengila pelong hang ni haslong hi ya kata ru ngila jet kena nang tu ni sakot ya ka selection trial ka Allah mentau benai sau terik tel dangila adab ya ka selection trial ni sabuk pat ya kani ka preparation coaching camps ka sedang nado ka nyau terik pra terik ka ngila bo ya ki
ya kata ka preparations hang ni but step what meet ka training sessions ka bolong men step ni sedang nyu steng hadu khandai siteng andan jan meet kom tu lai steng hadu ndrio waje I samla ki ba participate kini ne ki than nak jong jela ngidan nang ni na East Coast Hills nang ta ngidan na West Jaintia ngidan na West Coast Hills na West Coast Hills gi khna na ripoi gidan nang ta ka ega bangi sultanat kelong ba ngiyo hadu borok ki wait ha ka ne ka bangin penyakun ya ki khna ki khandai wait ki ngidan ka sau pra ka sanpu ei na kaliang junction rang sanpu sau sanpu nyau ndropo lai point san nang ta kan ndropo nyau puei bat nyau san na liang cendrang handai na kaliang jokin thangi dan tang san ngot kita kelong ki sau ku prak san po ki san puak san sau san nyau handai kiwi dang ki bahe ki ndropo ei ngim pa yadon bat ngindang perkhat kumno bangin pej alor kitu namar bundiu ka ega bodan kam kolong ba lada kiwan kini nong ilakan baru kini ya kata ka jing don jongki kamet ka phat ka baki kwa wani complete agini ki competitions kamtam lengba ba ka sarkar ka don ka jing thu ya ka national games national games ki dan khatlai weight kaliang jong senrang khatlai weight kaliang jong thai telor kini ki bro kani ka North East Olympic Games ka bagi baka jela ka pelong kalong ka eka kabu ser ya boro ba lengba kani kin kan kring ye ki kun samlang jengi ki bagian participate bagi cimentah ka jengi akai boxing sakawai ka jingkeli kalong ba ngipai ike ka jipen pentebet igini kena akum gini ja insan kum bagi yo menta shwa ka North East Game handai delakot kum gini tournament pat bunsen ka gap kadan bagini kena kim yo ban practice lene ban yo coach lenter ba klam sange Tiga jing kami lanti je pinang ni sekhmat hadin ka ni ka North East Game ka kabede ba ka jikirsan yo sarkar na sultanat kata ka jingkeli ka bo mopi ka sarkar ba kami clear state Olympic associations badru ka khamtam ka sarkar sport departments na so ba gimdai mun syukut ta kani ka competitions ka bagi long komde namar menta ka kentihi ka preparations ka jingarap balong ka babit babiang pa khamtam ha borok kiliang na mata ka jakasa na mati ki outstation sungi pen ngiyo ban bay ban pensa yaki nata ka bam na mata ki refreshment ba step on me tu ngiyo ki gebet ki biang hi kata hendai ladangi pay ban syukut ta hang ni ngaso ban kapat ya ka sarkar hi bahkan follow up sia kini ki bro ki bangila ba ladangi kwa medal hi ha kamtam ki Asian Games ni ha ki Olympics bagi ni mundur kalau bangin prepare pha bangin job swaya ka national championships ladakani ka North East ka platform hendai ka wai ka badan kam haki kun samna jungi ba kien compete hapdeng ya ladi ha ka national level ladaki job ka national level kata kabut ka sarkar India kala shimti hi ki bakin train bakin ka Asian Games ka Olympics ka dei haka jikir clear jongka sarkar India ka sarkar jela jogi ka dei ban pej ban pentikna ba ki dei ban job ya ka national championship lada ki job ka national championships ngin don jing ngin yo kita ki khna ki ban mi khmat ya ka ri sha ka Olympics na Asian Games ki player te la kajong yung district na po Meghalaya dan na po Tularu kira na po Mairangru kira na po East Coast Hills te tayo ba bro ar ki team try kanu ko team bakam dan scope ban job tate nga tharai ki jinjar ko nong kum ki coach tingi ko angat be bingidan be scope ban job ya practice ru ban kai kuntahi kuntai te nga kumang scope kam duna team tamang amtama menta te gila ban wanlut tama ki national say te apo North East te ki kamduna ki tintai te tentang sa tentang light team na south team bon na kai tamang amtam menta te gila ban wan boro yo class te ru na sikir ro lesin tamo te sinang te ka jinjabe competition na mar boro ki wanlut ba arta basketball te hono no lai la kai lu te takaro ka jing pembet penbiang na mata kani ka practice jogi sana khna ni refreshment ay tingi kam padiyo disa tama kum ki coach tingi lekat bala ban yo bisa yo kanete tama kata kare gawe pangyap dan kam sisa ban ai ikna refreshment ado sportrek la long fet kini team ro atli banyakon
kumbangi mengi te hot tama kumba fisto haga game te ka level ka pher mo kum le se ngi sung la fit ba tama lekindo para bat kiwe ngidang maybe ini ki jingduna jong lening ini bagi kam fit mengi kiwe ru tama hakum bi mengi te ngila kambiang tama dangla shu hot tama se post ngi te ngidang le ka bala jimpen kre jungi ngila le bahai ya kata ngila yo bah shibanai man kapor tengi mga yo than kum ki ki ton man kan re ye menta pat ki la ai bah kan la kambyang ha jingsha re tip ni kum bolong ki baro wa ki girls negi women sapo stage jungi kindang khanduna ba man ye compare pat ki ki state kan ngidang ron kam re khambon purpose dang ba wala kataru hangai lasko ngajik sedang hilaso biang ni shibanai marpa body khina jungi nama kade under 17 mar kumba mentaka no snam ngi kamyo sho ban le kai ki khina lalong ba kendit ang first time gidang yo ban le kai ka to ka subur to kop under 17 girls de kendiat di layar abingi tang ba kibon ki khina hi ki badang sedang sudah dan ka to ni ngi shimna ki khina wala le yang seperti kop nomor bon pada na preng juki ki yo banwan de na kada jong ka exam de ki kmek pa jong ki long doubt on pha dam de na ki kmek paro ki no hikai dan pada to ni ki ba support re ki khna hinala de ki kwa wan concentrate ro ajeng puling la an pembore kata re tang kita ki balong willing ngi biang ba ngi train ya ki ro da de makna ki badang de yini ro Kerman he done he nge penpenya ka recap division ngi dan hope for the mixed team kata ngadan hope bahan mentai idaman nama itu ru mentakas ngi dang dia competition menta po Goa for the junior national ipoi menen chathia te nawan 500 tarik tingi dan hope bahan menta jong iru dia fraj nang ta compound dan hope bahan menta fair mikir salahe and even for the Indian round traditional board ngi dan hope bahan gilang chinrang kentai ru ngi dan hi katuanne tangba for the mixed team tingi dan ha ka chance te ngi shu kerman mo ba kejing trash tam kejong ngi kunum le no ai ngi yo hi ban padang do so kejing job kham tam nei long hadu hang ne kan ka ground la practice ta la kan ngi banai ngi la man study ka wind direction ngi la man study ka weather kum no ka long kan no bachi ka weather ka down kan no bachi long ka thu hi ka weather hang ni teng ka wan phang kum wei ta ka dai khna hang na do must ki train ya ka weather ru namar kum ki coach te ngi penle bai kum kini ki team event practice ki penle ki mixed team individual fight ni penle iwe ki kin yakon khanam kin build confidence and sometimes ru ngi shaya bu ki khana kum to kin yang hadian ni khana kin shout kin disturb ki khanam kum no ki lab and handle on that pressure kan apo ki poi on that level kin yakon para marwai te kita ki training ki bangi ai hang de mental training ru penle khana nang ta de PE khana ru mas poi kum to ru ngi ngum ju sha kin de direct warming up cooling down dan kaman laj na menta ke injury te kum ta hi kat kum manga ba ai training gini khana lingkar bisuta vero gunin changmai bode in cha changyu de ru ko jang achari mangi laingot nge dan hang ni tanya ai coaching ni khana te ngi kermen he ba ngin yo hi haji sok mo nutrition Lada ekran syapang ki khatnyo tili gijat jingila kai. Kajala Meghalaya keladon lupa ki rang bat ki thai ki balat tebet bat kilan met mentala bon snam. Hendrai ha ko wei gijat jingila kai ka bakajala kalapen mi dang shibanai tam menta. Kadai ke jingila kai wrestling. Ka badang shu seng thamai bat ya ki rang bat ki thai he aksa ki bane kon lawan pen tebet
da Rew Shampang na Gejala Manipur. Chalo Rishi, you can push outside, you get 1 point, Rishi. बच्चा लोग से बहुत टैलेंटेड है, ये सब लोग से बहुत टैलेंट है। ये हम 15 डेज़ की कोचिंग एंड ट्रेनिंग का आया है, इसलिए नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक से रेसलिंग से 14 to 15 will start रेसलिंग सेकेंड नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक। हमारा मेघालय टीम से कंपलसरी मेडल मिलेगा। ये बहुत टैलेंट है, ये कंपलसरी मेडल आएगा। आई होप आई एम रिप्रेजेंट फ्रॉम द मेघालय टीम कोच। Hajik siang ni lamut balik tangkan riu. Kan ri berok we North East ki ai jing tho ban kentu ba ka weightlifting bat ka wrestling ka dibundot. Untuk ka organizing committee hadi ki jing akhir tai ka bla sani bha ki la piak ni jing ut jing kerpak jengki. Gajing penlut kelalong daki pelur tengka. Bar gajing kemi nanti jeng kipat ba ke jela, kam tam ki keme ki kpa jeki rang bagi thai akai. Kalong banyo e gajing job. Hendrai ka wei ka bla sakhiru bagi don ki jat jeng akai ke bagi samla kem long ki bla krek lupa. Nadu ki senam ki bla let. Hendrai dang kendiat banai menta, bat gajing ai jeng mut hang ni, kalong menang ni syakmat. Kalong ba kum gajing penlut ki keme ki kpa ki kon, nadu ke por bagi pulis skul. Haduk bakin da pendap ki jing pulia haki kerdan basalor. Kinsa yo ban khet yo so bathiang. Kum jo lara ke sarkar ka penlut igino helakai hakani ke rukom. Klempep. Haman lagi jing helakai kin mi ki klur iban mi khamat ya ke jela.